Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka ïing ka la julor na ka jingklang jong ka ding ha ka Sngi Saitjaiñ ha ka shnong Mushrot, West Jaintia Hills District. Kane ka jingpluh ding ka la jia ha ka por 12 baje mynsngi, ba la suba ba katei ka jingpluh ding ka jia na ka jingthut jong ka bording. Ïa kane ka ïing la dei trai da ka Kong Tikna Hadem bad u Ma Medri Lamare, kiba dang don sha ka Bri Lyngkha ha ka por ba la jia katei ka jingjia. Ha katei ka jingjia ym shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, lait noh ka jingduh noh ïa baroh ki jingdon jingem. La antad ba ka jinglut ka la kot sha ka 6 lak tyngka. Oh damn, the heat.